morning, step ke comment, ki hep ki beriat baro, but ki pet lang ya kini ke program ke jongi. Hagani step minyo ya ki minyo ban irwai lang ya ke chorus, minyo ban minyo ke jingpule sedang, minyo ki artli special number. Di shopping ini ya cakmat, ini lang U Blei ke jingduai, tang ini duai. Kukpa jungi bab neng ai ngu emi try nam ta ki jing eat ki jing don kat ki jong me ki ban mila ri mila sumaringi hagani ke por ka menta ban mila ai ki ni ka lat bangin yo ban shakri la lu ya ka kerteng ka badan bor ka bathiang e ka jong me kopa to don kat ki ka por ka kerpang ka ba me hi mendon dam kat me min yalam ngi kopa da ka bor blei ka jong me da ka jingisen e ka jong me try ba ni program kan long ka ya bet ya renti bat kham tam ya ka ktien ka bangin snap try ka ba e ka ba me don man kren tu kren ma me try so e hangi we pe we try kham tam nam ta ki hep ki baret ki ba snap na lagi jong ki yeng ki sem ho on ki mi olat a try ban wan ki yeng ka jong me ken rei wat lagi shong hala ki yeng ki sem ro to ai ka min sem ka do not ka jongi ken phai shame ba tang shame ko pa tu shim ti ka ni ka por ka badang sa I pan ki ni baro ka teng ba thiang ba don bor tam jongi Jesus Christ pe jongi amen. Ngan pulih naki Proverbs kalau nong kabalai kedekat kebaning kong. Ko kun wat kelat ya ka anjong Henry ke dok nut jong me tu kan sumar ya ki hukum jong tu ngin ya duai. Jisu baik ya aingo ya me la kerku yangi. De kerku ya keni kepor bat ka kubor ka bangin yo na ka Ktien jong me. Duhikai yangi bangin bu ya me ningkong ha ka jing jongi bat bangin ya me. Tu penkia ru ya gitu ki bapang. Ngapan kini baro ha ka kerteng ujisu amen. Haba ngakin mau ya gitu ki por. Ban shakri yummy ru ngam dan por. Haba kabalang bu por banyak seng. Marwing up head sakamakeleng. Halaing minta ngashu Shong kuslai. Balai jakum ni ablei to pensyai. Kajing pang na ngay ba ka pen shep ting yang ngi don ha ka kutlat haba kut kalenti ablei ngi duai isnei lem yang ka klam kanyalat pencia ya kari jongi kadba nangyat ki por ba ki
Wai banya sam Ka jimpang nat ngày ba Ka pin shep tiếng yang yi Yi don ha ka kut lan Ha ba kut ka len ti A blei ngi du wai Is nay lam yang yi Ka klam ka nhật lan Bình chia ya kari Jong yi Jing suk ha kari Min wei bang yi yo Ka hok bang yi don Min ta la jano Ki pop ki bari Day tao mi ba yo i A blei to mam ya kari jong i Ka jing pang na trai ba Ka pin shep tiếng yang i Ngi don ha ka kut lat Ha ba kut ka len ti A blei ngi du wai Is nay lam yang i Ka klam ka nhật lan Bình chia ya kari Jong i ka klam ka nhật lan Bình chia ya kari Jong i Don ka wei ka Kuteng ba pula Kuteng bam yu sha job Badan botang haka Don u wei u Lak bam yu kela Bulong tang ba u Uban yai ne shirta La nhi lawat Kilok jong ka perthei Kynthup no menta Komuning shem ha ei La ha shi tom Jinjar bat bon jing ma Uni te un ang Alito wan shanga Day tang mau unong penem babha
Tia hak ni ka porpat ngin poi sya bynta kaba ngin sngap no ya ka Ktien ka jong U Blei. Ka U Blei udon man kran pat ngi yangi hak ni ka por. Tia kan ka step ngin ngodon man ka bynta ka ban kran ya phi jinghiathuhkhana phi shapang away kada ubang ila ban shem na ulukas kala nong bakhat khandai ka khot ba aru phra hadu lai hu phra shapang away kada uba pharangi ong donkey nei nget baro na phi tip nei we ukada udu bolong gumno phi tip nget scam play I gidur dei ukada ki ong bo one family jong u kulai hi ulong ko kulai tambo khamret khindia de kulai ma nang ta padia uni ukada shakran ben nei kibrio da dan ki khna gi ba biet ni ong ba biet ko ukada shakran ben nei ti ha bible ro hakane ga jinghiathuhkhana ro in shambo ni ukada usha iben ro ta ha jinglong tlot ha jingduna ga jong u usha iben hidri ni petpat ayu baja yo ni ukada ma ini pet lingba ini video video ba pinya pet jaye ni ukada ubai wat law la sha iben ula sha nyoben ulong batlot ubret hindre ini pet pat jayu ya ini yo ni ukada ma U Blei kum no pen ko buram yu tong ini pet lang ini video baru phi hayeng ri pet let ma ya pet bha ya pelet jingmut bha to kan ini pet ini video ukada ubom judan ba Shong menuru dau Anthony de Stefano bila ban shamru na Lucas kalanong bakhat khandai dukhat ba aru phra hadu lai hu phra Sisian la dan uwe ukada uberet ubatalot utalot hadu bo umjula banket ru tang shu Shong khna beret ru un hab un kalon kat shabalap wat lau pershang bon sien hapadeng ke jingyam unie de utau kada ubom judan ba Shong menno ru umjula ban radio mau umla ban keu tanai thliu beret ru lani ban ket iki berus pa ban ket bat ki spa ki phau jong u umjula ban ket tang kali ket skumru ben ushara kala ban hau ta skum o to kadau bom ler kam ru utulat palat urai kho palat ukyo palat uret palat uneu breu ula dom palat ula ong yu to kada la byang ka to ngam kwa shu ngam la sha shu memjula banra tangnya ke besting ru khele no ngam kwa shu banyu khele no ngam dan kam shu kada ubam ler kam ngam dan kam ti la ya lam no yo tau kada jingai na kata kashnong la shutan da ka bate na rendang la te yo harod ko surok hakendo bat la shai marway hapadeng jingjau umat la shai marway bat ula perkhat balay la khaya nga kumni batalot bat basha le ran bat banting bat banyo tang ka jingyam tangkum tahi lawan arngot ki brio hakata jaka badon utau kada kiwan klempoi perkhat hakata gum kata por kiwan ban pelat ya u na kata jingsha te bat banyalam no ya u ukahat kada hang tau la tieng ula syap tieng bola ong ya kita ki brio shanu pinyalam yanga ong se shanu pinyalam yanga pinle ayu yanga I no yanga hang ni marway aingan long kumbang along wat tieng la ong we ni kita ki brio omlele ngimle ayame wat pen slam yano kumta kila ya kalenti ka bajngai hadu bakila poi kejat weulum bat hangta ala don uwe brio ubrai kho bat bajrong upong kijan ki beli bat kitaman ki bajrong daka dur ka basosi bat khya ka mansim daka sur ka bajem kumbaher kile air ula ong yu ukada ngadon ka we ka kam ayame kadai ka bakam ka bakraw ka bamel labu yame bamenle menket yangas ka nong ba ginelet sya ka nong ba mangi arngut ngan Shong halor jong me ke ap ong ukali tau kada shayan la pilabakala ngadai ukada ubatlot badai ban wat the way om day yanga
PUEM ngadei bom don jingkermen nadu bangadang kha ngadei belasha iben belasha nyoben nadu bangadang kha kamet jonga bakodor ki kejat ki batelon ngadei belasha rem bat beli bakalaman gapor beli phimnget yanga eno yanga ni marwe ula ong to kada ngadei ukada ubom lerkam utau ubriu lapet je utau kada de jingkermen bat utip dah bat dah bapu samarkhie bat pet je utau kada de jingjai gajai ba jingkemen dah khamat ula beli la shintur ba ula ong tang jingyarap jonga kala biang eme katahi ke badan kam ya me ban yo chop ha jing im jong me kat ba menang telot kata ke bor ngan ai ngan don ringkat bat me kat ba medang im atip mela thal mela ting bat mesosi nget pat ne em ne ke ke banga ong minget ne em namar la da me don ke jinget ngala ban yarap ya me hang dau tu ka dau lo sngo bade ba ude ban nget yu ya ke ba ulakren baro ka ba uniu briu kren da ka jingjai jai da ka jing it da ka jingkermen kumma ka wan bet na beneng ukada hangta da ka jingkemen ula ong nganget ha on ya ke baro ba mikren ka long ka beshisha hangta to briu khap lagi khamat ba ula ta ukada bat kumta hi ukada ula so tho ya ka jingpula usngo ka jingper ka ba omla sha shu ban batai na du kli hadu ka jat usngo tho ba ka met jong u kala pher ula sngo ba kala he ban ya bat yar ka met jong u kala ba ka ba kham su pilla ka long ba ula sngo yo bor Kelam sngo shu ku mutau kada ubarit ubatalat Henry ula sngo klan bat kam klan uyo sngo bat sngo tho ya kata ka bor ka bau yo uyo iru bagi ksa kila ka an bat he kerendang kala sngo kum na kinar ki kejat ru kila ka shadem ru sngo yo bor bat klan hadu ba su la ban mudur badai ka jing shisha ka jing plau la perta kelam jing arta tien badai ka jing pla ban pen ka jing songo yo ukada ulak dem lagi kejat ba ulak hau tau brio hakmat jong tau brio uba phong ki jan ki bali badan teman ki temo bad usnyu ubajrong utau brio upet ye ukada da kejing isen ba ula shong halor utau kada yang ini let no ini let chakata kadong ba ka badan ka kamman pendam utau kada ula yang jot bat ki umat ki larangat naki khamat jong u daki ksa ki bakhlan usdang ban mare dai show tau kada ubam lerkam Henry menta ubaklan la ban mudur kat kata kejing kemen ba uyo ktok ula mare klem sange kat banang rung syakata kenong ba layo sngo kejing risa jong kita ki briu ula sngo lingo usngo kumba ki risa ula so pla hado kata ya kata kejing sawa kadai ke kata ula perkhat hang tau la yo ki briu biki pediang burom yo briu uba mau ukit ki ong ba ude us jong is nang da ki siang ki senti bat ki sla ki limti ba ya ukada baki darwai bat pediang burom yo us jong kis da kejing kemen ba kejing jau umat da ka kemen ba umpat ju sngo baki briu kin rwai bat yaro hakishkor jong umpat ju yo kapor ka baso thiang kum gani man ket yo us bat ki ding tlai ha ki kejat na do ka ta kapor ka jing jong ni ukada kala ba Shong us halor jong ba ujiet ya ukada ubakam bomler kam ubajat ubarem ban penan kam ya belasha rem ban yo ya keburom ha kata kam ka bakrau
Token ngila EM itu video ke ka bagi akan ke video. Ukada ubakit yo jisu dei kalau ke jinghikai yangi baro ba wallah badeng ke jingduna ke jingtelot ba ke jing do jingkermen Henry U Blei umju eno yangi nei haka por ka babiang haka ya ka babiang U Blei unum eno yangi haka jinglong ka haka bynta ka baningkong ino yang dia haka jinglong ka berit utu kada ka jinglong rit ka jinglong telot piru ki hap ki berit haka jinglong khna haka jinglong rit jong pi ki brio teng ki ong ki di khna rit kin le yu kim la le kim le yu ki ni khna rit nei sha ong gum tan dei hin ringim ju dei ba so rem teng sha mai ha yeng bom la god bom la ban le ke teng sha mai nei pilet kum sat la ru sha mai sha bom sha nei hin rei ngim ju dei ban so rem lanu ru hin rei di ban pediang me ya kata namar kum bolong niu kadaru ho ya jinglong rit ke jong u jing utalot ha ka bor utalot lot na dong shadong hin rei ka por ka ya hi kan sapoi U Blei umju eno ya pi lanu ru pi di ban long tang ki be ya sha ki belong ki khon hap ki bak tips ni ki ba ko ngo ya ki be ki pa ka ba ngila ban shep namar ba U Blei num eno ya pi da lei ru ka ba ngila ban shep na ka kitab Deuteronomy ka lenong ka balai phuai ka got ba khat phra o ka khot ka ba phra ka ba ong namar utrai da la di hi la let hashwa jong me unlong ringkat ban me unom e no ya me lemne kentat no ya me wat shap tieng le ne wat khau et yim judi ban tieng kham ta ma ka por ba man ta ne ni so shap tieng ba yim yo di school show ni so shap tieng ba ni so shap tieng hadua tata rei ni de ban tip pat ba U Blei udon ringkat bat ni unom e no yang ni da le ru de ka benta ka ba ar pat na ka ni ka jingiathuhkhana phau niu kada ka long ba PUEM arngot kitu ki senran ki li shao yo tu kada dei u pha u jisu u pha itu kada ban li shao nei ban li shao yo de kitu ki senran ki la let ban li shao ti kum ta ka long kum ba U Blei upha yangi ki kemi ki kpa jungi chikan ka parthai banri ban sumari ngi banri ban sumari phi ki hep ki berit ban yalam ni phi ka linti ka jong Blei ken mau em ki tu ki sendran ki yalam yo tu kada ki yalam ban poisho jisu te ime pa jong phiro em kwa ai phi ban yalam ka linti ka basneu henri kwa ban yalam ni phi ka linti ka babha ba phin ya da ka jing da ka balle tips ngi ba phin bot be ya ka linti ba hikai ime pa jong phi ba hikai ki nong hikai ki jong phi ki miss jong phi school ha Sunday school ki ba yalam ye phi ti phi de ban nget ye ki phi de ban ko ngo ye ki ti ka bangi la ban shem na Exodus ru la tho sha yang nia bangi de ban le am no ki de ban burom me la ki me ki pa ban slam ya ka karta ka jong phi ka kndo dei ka ba utrai U Blei jong me u ai ngi ki me ki pa bagin ko ngo ya ki bagim dei ban salla kat ba ki ong ni de ban ko ngo ya ki namar ki me ki pa kim ju kwa ngi bagin jot no na ni bagin sneu henrei naman ta ka jing bha ki mai ki sneng ni phi te kum ta ngi di ban bot ya ka nuksa jong ki me ki pa jong phi ngi di ban bot ngi di ban snap ya ke ka ba hikai ke ka ba ki yalam ya phi be phin long ki nak ban ta ka jing bha ka jong phi ma te ka ban ta ka ba lai ba dia snap ba mo ha ba ka ban ta ka ba lai ba dia ula ai bor how tu kada te utu kada ula yo ka bor kan mau em ula he ki sa nang ta ki khawa jong uru ki kla khlan nang ta ula kemen dei da ka jing kemen hadu wo ula kemen namar bo ula khlan munu bam kemen badin khlan em baro i ko ban khlan ko ban long strong dei nem i ko ban khlan i ko ban long strong Dia kadar ula kemen, de piru pin kemen em de fi khlan, da ong manu ya pi ba fi khlan fi kemen em. De kum tau tu kadar ula kemen na do wo. Dia lada namar badai, namar bo ula ban kit yu jisu ne, ula kit yu jisu. De mengiru ha ka jing em ka jongi, yen kit yu jisu ha ka men sem ka do anut ka jongi. Bagi la ban long shi tai ta ki khna ki ba tip si bagi breu ki la ban yo i ngi bagi long shi tai ta ki khon ki ba tip si bagi long shi ta ki khna ki ba tip si ki khna ki bagi breu baro kin pe ki long jing tip si ti khna nei khon jong noi te ba tip si ta ki kat te kata de ga buram ma kum bo yo uni u kadaru u yo buram namar ba udon u blei udon ringkat bat u te kum ta mengiru ngin
ngin bu yu jisu ha do nuot ha kamen siam ko jongi bengin long ki khna ki bedep sngi te ada umbala tho ke Ephesus kala nong ga balai ka kot ba khnyo ko ong kum no ba ukres un shong da ka jinget ha do nuot jong phi ba ukres ka mo U Blei U jisu kris un shong ha do nuot ka jongi da ka jinget ma te kum ta ma phi ki hep ki bedet ru ba phin bu yu jisu kamut ayu habangi ong ba bu yu jisu ha do nuot ka jongi bagi kamut bangin long ki khna ki betet sngi ki kho khna ki ba ko ngo i mei pa ki khna ki ba ko ngo i ki no hi kai te tau kadaru haba open ko ngo yela dia kan mau em uklam sai la haba ki khot gitu ki senran yu ban ya no bat ki uklam sai la u ya ben haba u jisu ru la kren yu uklam sai la u ko ngo ben nang ta haba ula nget yu jisu ula don ka jinget ke bas kem u jisu ba u jisu ula khata marsen khata uktu marsen khata u jisu yu kada ula long gnum tu ula he kan san nang ta ki ksa ru la he nang ta ula nang khlan dei PEMT video ba I bo tu kada ning kong uret kat tun dei hadian berus nang he hadu bu la ban ke yu jisu ula la ban mare sha tu sha ta kan nong ba ki le ru nang ta shumare ben nei uklam that uklam ya sukiru henry ula shumare ben shumare nang ta usa ki tu ki brio kan mau em ki sa pediang burom sa yo ka tu ka burom ba umpat ju yo menuru kaba umpat ju sngo menuru beki brio kan ruai kan yaro ya u henry kila yaro namar balai namar ba ukit ya u jisu dia kabadon kam hangni ka long ba ngidon kam tang ban pen ko ngo yala dia na do badang ret ngidon kam ban pen ko ngo yala dia ha U Blei begin yo ka bor na u kumba u kada si sing ta u jisuru la sngo bro yo bor kum ta ngi rungi don kam tang ban pen ko ngo ela dia dai te ngi ban so thu ya kata bat ngi ban kham tam begin puli ka Ktien ka jong U Blei ka balong ka lenti ya ka jing em ka jongi ka man ka sing puli Bible man ka sing me la ba step mentale bigi don ngi yo por bha school rungim long nei ngi shio assignment ngim don kam ban school ndrei ngi yo por bha ban puli Bible tingi di ban puli Bible man ka step should khot jan me to khot kata hi gan long ka lenti ka ba ngin la ban em ka jing em ka ba tip blei ka jing em ka ba U Blei ukwa ya ngi ngin long kom ta ti dakatu ka jingiathuhkhana ila poish ka bakut in ngit scam ba pilai so thu ngit scam ba pilai yo jingmentoi shibun na ni ka jingiathuhkhana ti hakani ka porpan an iwe assignment ya phi mo an iwe assignment iba pila ban le mo pila ban ruai pila ban puli poetry pila ban draw mo sale kanu ka ba pistanat ban le pin sa WhatsApp I miss mo na new number ya phi pin sa tho nan ta pin sa WhatsApp da draw ban ruai pila ban puli poetry nang ta pila ban le kanu ka ba pistanat ban le pin sa send how new number ubangan IP dan ong new number to tho kan man ta shim pen pencil jong phi kloi an ai new number pin tho nang ta pin sa send pin sa WhatsApp ni miss ma WhatsApp you number nang ta ngin sa pin i ha YouTube ya phiru de phiruai do ngin pin i ba phiruai de phi draw do ngin pin i ki jing draw ki jong phi de phi puli poetry ngin pin i ba phi puli poetry nang ta ka ek ba phi le ba stanat ban le ngin sa pin i ma the tho ka new number 977 465 8292. That's actually seen kan ong biang kan? 977 46 58 292.
Tiang agak scam pelai tu video, oh kita jing draw, kita nak deh, kita terima ban draw, kita nak bah. Tiang agak scam bah pinang yai draw susu, pinang yai sen show gitu jing draw jong pi. Tiang ni kepor pan, ini point nak suka bawai, ini duai nanti yang siap jing kerku pen wai. Token ini duai, tak khabar kan berwa, khabar mau berwa. Kukpa jingi bab neng ni ai ngo eme try nam ta jing e ke jing don kat ke jong me la ri la sumari ngi try hado ni clip kemat ke bamenta ke bangila la ban pendep ikani ke program ro ke program na benta ki hep ki berit ho ke jing kerku ke jong me ngi kerpat try ke bamente ke jing kerku ke jing em ke jong ngi try na do begin angret mengin e ban ya ke Ktien ke jong me mengin e ban em ke jing em ke tip blei mengin la try ban long sha te ki khun ke jong me nang me ki brew ki la ban e ke dur ke bahabriu ke jong me Habrio ko jong me kan tingshan ha jing em ko jong e ka man la kasi to don dekat mamero try nam ta kan ni ka khalam try ka blawan len shop ka jing em ko jong e ha ka ri ka ba e ko jong e try to isen e ka ba mendan lam kan ba ki frontliners ba ro try so be e ki ba try shi tom met la bat sngi try nam ta jong e to isen e ka ba me men ai ka bor ai ka jing kwat ka jing kya ki try ka jing khlan jong ke ba kin la ban nang tre shu try so be ban ya da yang ino new jing pang to don ringat ro naman ta ki ba Shong ha ki quarantine center ro try ki ba ho ka jingling a jing pisa ki jong ki try bam kendu ki ba hayeng ba hasam han re ma me men don lemar kat bat ki ai ka jing tenen ka jing shinga ni ki to don ringat ro try so be bat ka balang ka jong ro ka ni ba keleng setla ka perthe try ti sin e ka ba men nang kur khu me da jing blei ka jong me ya ki bangin nang pan biang shu bang pen bon shu gini ki program try ling ba gini ki YouTube channel try mingin la ban ai ka ba bahatam ni ki yang i baro try ka jing ba men sim ko jongi tisin e ka ba men don ka try but ha ka ba wai no to ai ba jing ai ka jing jong Jesus Christ ka jing ba blei ka jing selok men sim ba khot ki ni lai ki long ring ka bat ni hang ni bat kan leng sat la ka perthei nang ni bat shadu ki ata bam ju kudro amen